Uba ardan milar basoyamoit, haringkat ki wepat ki peralok, kilami syakmat nakam taban penkre ya ke election arjar arpulai, badah ki wepar gisnam, hakaba kilasyang ya ke parti riulum, kebatamai kebalajar kerteng, ke Voice of the People Party, ne ka WPP. Ya kene ka parti thamai uba ardan milar basoyamoit, uba deru upresiden bat MLA barim ke HSBDP na nongkram konstituensi, ulapan benapat ba hagas ngibar, haka jingi kendu bat kinong tok kubor, hasiti hot haba Shillong. Haka nika parti ke Batamai uba ardan ulabat kum presiden udaktor kara Hsen ubaderu profesor belasong thai jong ka Saint Anthony College kum vice president udaktor Ricky AJ Sengkon asistan profesor ka department economic kanehu kum general secretary udaktor Batskem Merbo ubabad ekakam asistan profesor political science ka Synod College kum asistan general secretary udaktor Peter Daniel S Karyong doktor ka Woodland Hospital ubat kum finance secretary jong kanegaseng bat kiwe haba ajing kren uba ardan ulong baka jing thau thamai kanegaseng kalong banwanra aka jing kala leng baka sur upai ba bat ban ai ka jing sanchar ka bakhui ka basuba ulai thu basyan kinsalai chi ka ba ban pensmu thu khambha yakino rim jong kanega party ri rang ba kibadan ye kamen sim ka basmukhya yemla ban shu khabrib lani ban phai no dendet ya kai ka bangi i ya ki jinge ka jinglong ka jingman ka badon hapdeng jungi hagani ka jila kumbagalong menta bat kumbangi ngitip paro baga jila ji ka la kenjo san po snem holi usnem banwan haga jinga linti ka jong ka jila ndrei galong ka basmusi bahabangi phai sha baro kiliang i baga jila ka jungi ka hiar arsu te namar kani ka jinglong ka jingman ka balong ha kani ka ri ka jungi namar ka jingbam don jong kata ka mon ka baskem jong kita ki nong yalam ki nong sinshar ka jungi bat ru ka jingbam la jong ki seng sain perthei ki bala don ha kani ka jila ka jungi ban trei ka kum ka jing ang nur ka jong pat ba mangi kum ki rong ba nilai rai bangin tauno da ka way seng sain perthei trairi leni riulu ka batmai but on khot kerteng Voice of the People Party leni lingkot VPP bangin la banwanra e ta ka jingkala ka sinchar ka khara te ka jingkar pat ka jingi ki pat ba kalong wan bani shim bentalang wan bani don bentalang haka banuran ra ya kata ka jingkala haka sinchar ka khara bat ni grandu da baskem ka bashai baga jingjit ke jompi ya kani ka party ka bangi ngila penpana haka ni kenti ka bangta kade ka jingjit ya ka jingkala ka bashisha ba ka bapura namar kampat juran watang si sendu nadu bangiyo ela ka jongga jingkala bagi pa nadu bangiyo ela ka jongga jela bagi pa kinwan ra ya ka jingkala dei tang hapo jela mi khalia bam juran kata ka bangi ong ka tin no way ka anti incumbency factor te ai ken ba kani ka kenti menta ki pa ba kin wan ra e ka jingkala ba kan long sha ka jingkala ka bakura ka jingjit ya kani ka party ka ba thmai ka bangi kula ka deru kata ka bangin wan ra e ka sinchar ka kharar ka bas khot ka ba khmane ka ta ka thong ga jingi banon ra e ka sinchar ka kharar ka khot kani ka jingjit kan wan ra ru ya ka strong leadership ka bangiong strong and decisive ka bumut ba kinong elam ki baron ka sarkar kila ban shime ka rai bade ban rai haki kep ki be ki bangi ba ki sarkar ki mla ban shime ka bakum ka takara bat ka wei ka ba ka haba pijit igri ka party kanwan ra i ka jing songsuk kum bangilong tang i ba ka jing songsuk kala stang ban suntu no na ka ni haka jela ka ju nangta wan ra ru ya ka roi ka par ka ba kentup lu dia baro bat ka jingya tuli hapo ka jela kata ka dei ka bangi ngi kwa ban penra ba ngi ba kani ka long ka khubor jong ka jingker man ni ka chabru ngi ti ba ka mangi ong ngi smothu ya kata ka kom prakhat ji pa ba ka ni ki pa ba ki ling a ki pisa ka don ka jing snow ting ka don ka jing snow arthatin ka don ka jing bam ya bet haki an ki kanun nangta ka jing bitar ji ki kun samla bat dei na kata ka ni smothu shine ba ki pa ba kin ai ya ka jingkashan ka bakhlain ka jingkumba ki angnu pada ngai pamapi hangni baro ki berandu
Peace ngutu ya kan ika sur dan ika jekren sharum shaning. Tingim don jing artin. Te mo pumba kadon ke jing tho. Ese haka Bible. It is written in the scripture that the love of money is the root of all evils. So in the case of politics and in the state, corruption is the root cause of all the problems. Tina marka takadaw ka thonggo jing ni kwa banwanra ni ka sinchar ka kharar ka bokol. Ngin pin so thu ka ni ki pat ba. Baga jing bam sap ni ka kam bam sap ka de ka daw ba ka ba pulongi kumni. Ti mangiru ki pat ba ngim dei ken ban pet lani ban ya kren ya ka por pisa tang ha ka por election. Ngin kren ngin swanra ai ki policy ki bengi ngin kren. Ngin me kren ya kam por pisa ka por election. Kaba ki kertong ki wan terwas ye ki pat ba le se sana ja shi poja kaba lut no auto ringin wan ra ki policy ki balong sustainable lani kaba ye kersoi kata ka jing ka kamai ka kaji ki pat ba don shibon ndre ko mo ongi pi ondangi la launch ye ni ka party au bana yu November ngin sa spell out ye kita ki programs ki policy ki mat ki bangin bu manifesto ngin sa spell out bu ya ka vision statement ka jingi kidon sibon ki jing penkre ki banga kerpa ye phi ki pro opinesha bangi te yamantang nge kani ka jing thnu ka jingi bangi khot ye phi bangin shi penbana ya ka rai ka bangi don kala byang bat kunjuru ila pensngo ye kili ki hot juga ad hoc committee ka bangi la jiet bat bangin ang ya chmat ban penkre kalinti kalong ka ba e ne ka mongong ye phi idon ka jingai kum ki bangai kum ki kon kristan bon ki badwai nam ta ka jan ri kini ki singi ngin long ki David ki bamdon ye nri ki bakloi ben yakun yu golet ri ratba te namar ka takadaw nganget bakanong ka bakla bangin ong bo David unum job ya ka ma dang menta mo bat ki bon ki nyu ben ki ben yu David de tak adu on de kila iye ka kli jung golet ka kli jung David ki sa risa ki sa kanhoi ki sa ai buram te ngingi don ka ta ka jingthu bangin yeng rangba om da ka bor pisan de lej ki pajba ban pin smu thu ba pi don kam ban suo thu agni ka kep bangi don kam kerki ya ka jingkala kaban ai ya ka loi ka basngai nan ta kilom din ke mandir krishma